ka jinggim jonga Manla ka khilmat kala killa long ka jinya tukhana kabati mai Kumba ka jing shayup nai kalakataya kamit jonga Kawi pa kawi ka jing dum kala killa jing shay Kakirting jong pikadon ha ka jing persat jonga Kadon jonga kakin mau tangya pi Haba pila jan kapor kai kumakan jano Manla ka jing ki donut karwai tangya ka jing wai jong ki Ngai dia pi Kambun banya ki klur hamneng Tonang batia takti jonga kumde To sahabat nga manla ka jingin manla ka jingle To ay ba ka jing husam berke jong ki kan long ka step jonga To ay ba ka pirthi jonga kan shong hakiki jing ki Pertaya ka kirteng jongki Ka jing yubi jongki sintiyo kawan raya ka jing dong jongki Ki jing pos niyo ki bating shain hakikmat jongki Ki jing min jong abaro ki shong haki Ka jing gerki jong pi kaktaya ka min sem jonga Kakilalong kajing duwai jonga baroh kawe Waktu nairu ikum baus ngeu siang amin takas ni Namar kakmat jongu kating syang Kambha banyaka Ngaya diapi Kambun banyak diklur hamneng Pajakak di jonga kumne To sahabat nga manla ka jingigim manla ka jinglei Tu ay ba ka jing pusam berke jong pi kan long ka step jonga Tu ay ba ka pirti jonga kan shong hakiki ting pi Lada kapor ka tunjayang ingalong ka jing dum jong pi Haman la kapor Ubnay ulaban sep ki klur kilaban jano Hinray to ay baka jinggi ek jong pi kanim duna To ay baka kirteng jong kan long haman ki jing duay To ay baka jing sing ew jong pi kan long haman la ka jing pen hiar may siye Ngay dia pi kampalat banyak kawe pat kawe ka jing ki jong ka donut jong nga Up na yunong ray ki klur kinong ray To ay baka jing iet jong ikang yay Kakti jonga perthai jonga lapan sai da piti de ka jingiet jing duai jonga khi đây ốp nai jong ka jing ik jonga